Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Khasi Students Union South Central East Circle Penosla si palai galai kendu yo MLA kathan ubaderu sembut menteri rangba jong sarkar ba piston tensong banyak keren halor ki bobod ki mat ki bedai ba karoi kapar jong kathan barok kawai ya gane ka kunhun jong kaseng lai alam lu General Secretary usamla ksan borlang thaba Nagaliang Publicity Secretary kaseng usamla V Soklet ulai thu ba kaseng kala bud den biang ki bobod ki mat ki badon kam nagamta kathan khamtam ka bit ka biang jo ki jaka aijing sumar banbu ya slem trai kam jo katanat puli puthi ba banthau ya ki emergency and fire service bat ki wei shu nagaliang ni usamla la pan pawru ya ki so diaw ya ki bam shim khia jo katanat BSF ban pahara ya ki Khappud bat kari Bangladesh ulong ba kani ka bu jingma ha ka bagi Paidbah jo ki snong ki hab ban mi ban pahara ban lait na ki Jingwan Rung tu jo ki breu na Bangladesh Takani ka bangilawan ban ya kendo mtaksni ya u local MLA jogi bolong deputy chief minister jong jela ka jongi ngilayo pani kren pani bundin halor ka CC issue halor ka ni nagaliang jong seng isko ban penpau ko jikso buram kendet ka bede ba nagaliang doktor kumbalang ya LT ka tu snam menta teng yo I ba nagaliang ki doktor ka tu ni more or less mo bang suang no long la kham biang ten rei kiwi pada ki jingduna bangi I ki jingkot rekam bede ba sugida nagaliang sugida hang thieng don be tang marwai tengi I kan no kolong gajing tuko gajing trekam hang thi bro apsa kunta marwai untrei kalong ka ba than yu maula ban trei bro apsa kunta tengi layo ro ban ikren hawe dei bat kini ki ultrasound x-ray bat ki generator hagani ka issue ring layo ban penpau yu ten nagaliang jung ulaong ba nagaliang kini bat ka office jong ka DCS kilai lek stom ban penwanra ikani ka x-ray ka generator baru ya ultrasound tapi dei wani nakaliang jungu ula simkia baru la yo ro bani kontak baru director jeng DHS tengi yoi pakan long ka kubor ka ba sngohun yingi ba lesi stang to ni ila bani yoi no ya kini ke generator ya kini ke ultrasound ya ke x-ray bani yoi ro habai dei baru ukuk kadkum ka jingyal ti jengi nila ya dawa mentala asnem laisem bai dei baru ukuk tem mentai ke singi nila yo ya ka ta ka jing pentikna na kaliang jong lokal MLA jongi bawniu kuk uladon tementai stang katukon ni na kaliang jongi ngila ya bu kawai ka jing kathong ya lokal MLA jongi un penbiang no bon bu sanction no sa ban khot kontrak no bagin wan no kontraktor ne khot tenda no paman ki kontraktor pan simkhia no halo kani ka benta pada bede pada berkai SDSEO office na bede bani ke school nagaliang jungi ngilayo bani keren batu to uro ulaong bo ulaya skmat halor kani ka benta te nagaliang jungi ngiong yu kat bala sumha penkloi kani ka benta namar kanno kolong ka jinge ka bakhrau namata kini ki school khamtam ki school jungi sthek labun khamtam kini ki baldei ki secretary ki dei head padro hajo upor ki dei kino hikai kanno kolong ka jingdo long ka bakhrau ki lada ki wanmi arsin laisin sitayo hani bo slong ban kendo yo DSEO kanu kolong ka jingdo long nam tak khna batro nam tak kos ngi khna de lo ka tak nongrem bangi ngidawa bana kaliang jong ka office na kaliang jong DSEO de pen khano mardor ya ka office jong ka SDSEO khnang ba ka jingyal lenti jong ka school ka jongi kan yai bai yai renti batro kan penlong ya ki school ka jongi bagi long ki bejob ka jing puli batro ka jing penyai bai penyai renti ki kam ki bedai bari kam school pangiloyor mani kren halor ka border issue hakani ka benta kanno kolong basungsi na kaliang jungi kumki sing bhalang khamtam kumki siu bangi do khakha igini kharbangla kibuan ban rung hapo ka snong ka thau jungi dalor kani ka border issue nglayo pani kren po ngiong u ngigerpat u ba katbala un ye kren bha ba BSF amar ngiyoi bagi BSF hateng kumbangi la I tu khubor la artiyo menta ba dak snong dak dor ba snong ka ban mi samadan banyak kun ni tigi kharbangla UBSF umdon dehlor kani ka benta bangi wanra yang nagaliang jongi khmat u deputy chief minister u nagaliang jong government kade ban simkhia lo kani ka benta ho ni sutho kade international level ane nagaliang state government ro kadon ni lo ka jong ka benta ban lai halor kani namar ngimlong chu ngimdon chu ta ka jingsngan habangin pek ada ni ki kharbangla ki kiu man kapor kin kiu man kasnem nak snem lesi stangkan nu ngila kala ban long no
lesi ke snong jong kharbangla si khamta me si khap bodar ke jongi ngilayo robani kren halor ke fire and emergency service halor kani ke fire and emergency service nagaliang jongi ngilaya chisnam bandawa ikini tengila mentang ngilayo bani kren badu ngilayo kren sai banagaliang jogani ke fire and emergency service hakata ke por ke pani ba kamdon jaga ada ngilayo bani kendo yo SDO jongi hangthi duong ke jaga kadon dan nagaliang ka office jongani ka fire service kala ong ba kila yo ya ka jaga ling ba ka jingai jingtho nagaliang jong SDO dan mental lang yo bani kren yo deputy chief star jongi bolong lo lokal emle dan nagaliang jong u wong ba kani ka benta ula simkhia bas tang ka tu ni in sui ino hi kani ka fire service hang thia po jong ka civil solution penusla bat ngilayo iro bat ngilayo ro bani kren harol ka supply ka balang la jia kren kani la arsna menta ngilayalti dengan supply ro kadang sa kut sangtai po Delhi di kermen bayar kini bentar ro nak liang ju simkhia bat ngin siyo no la supply branch hang tie po subdivision